Peit paralok, haduh kane shah shoh shah dat ki Khasi jong ngi tang na i daw i jingbakla iba rit. Ki Khasi jong ngi da ki ïaid sha kiwei ki jylla ki rit mynsiem, kiwei pat ha ka jylla jong ngi ki ïoh jingïada kaba pura. Kane ka jingjia ka dei ha Assam, u samla Khasi ba ñiah trok u la shah shoh shah dat ha Assam khlem don nongïarap ei ei. Hynrei katkum ka jingtip ba la ïoh lum malu mala, ki ong ba une u driver trok uba dei u paradoh parasnam jong ngi. Hato kum ka jaitbynriew jong ngi ngi hun mo ba u paradoh parasnam jong ngi un shah leh beiñ haduh katne katne tang na i daw ka jingïatyngkhuh kali kaba malu mala? Hato kine ki dkhar ki lah mo ban shim ïa ka aiñ ha la ki kti la jong? Lada dei ba shoh da ki Khasi ïa ki bar jylla hapoh Meghalaya, ki pulit Meghalaya khlem pep kin leit kem hi ïa kine kiba shoh, khlem da ap ban ujor kiba shah shoh. Balei pat ki pulit kiba shabar jylla kim leh kumjuh haba shah shoh kiwei pat ki jaitbynriew? Hato ngi hun ban shu sngap jar kumne? Hato ngi hun ban pynjem rngiew ïa ka jaitbynriew katkum ka jingshah thombor u para Khasi? Nga khmih lynti ba ki seng bhalang kin shim khia ïa kane ka kam. Bad lada don kiba la ithuh ïa une u driver, sngewbha ai jingtip hangne khnang ba ngin tip ban ïarap ai ujor FIR pyrshah ïa kine kiba shoh dusmon ïa u paradoh parasnam u jong ngi. Sngap si.